Uwei u samla ba paw bha ha ka dong jong ka thaiñ Mukroh, uba dei ruh uwei na ki samla rangbah, uba la sakhi hi da la ki jong ki khmat ïa ka jingshah siat ïap ïa ki san ngut ki briew jong ka shnong Mukroh ha ki pulit ka Assam, u la pynpaw ba kane ka dei ka jingkyrsiew thiah. U samla Nehemiah Tyngkan, tang shu ïoh jingtip dang step u la poi ha ka shnong Mukroh, bad haba kren ha ka jingïalang u la pynpaw ba ha u snem 2002 la don ka jingïap jong hynñiew ngut ki briew ha ki pulit ka Assam kiba la siat haba kthong ïa ki kali kit dieng. Te wei wa kynmaw leh kane ka jingïap yong ki toh ka jingsacrifice ki na bynta ka jaitbru Pnar yong ngi. Te nga sngewsih sngewkthang u ïoh da la ki jong ki khmat wa siat kine ki forest, police forest Assam, wa kam siat masi kat wa siat blang siat sniang. Wa ïoh wa u lyngba ki kuli, wa siat ki nga wa da ïoh da ki khmat, neini wa por siat ki ngam, kat wa neini liang, kat ni wa i thlu wa khala ka thang suloi. Lane kuli yong ka suloi yong ki forest Assam. Te sngew ong ha kane ka por, ki paidbah waroh em heini khamtam ki seng bhalang. Kynmaw to nei ka jingjia, nei ka jingkyrsu thiah ïa phi ïa nga. Ym toh dang nei wa jia. Dang ha ki snem 2020, 2002. Hynñiew ngut ki mynsiem u da duh heini da bynta wa jia heini ha ïa bha ka border. Dang ha u bnai July, ïa wa jia. Wan ki Assam shaduh shaini, u lai siat ïa ki kari. Ki wa kdong ki na bynta u ong ki ne wa tuh deiñ ki ne lane wa kdong ki na bynta wa ïut ki shini sha Mukroh na ong ki. Te nga ong o, ne dang ong ïa wi na u paralok wa em shatai ong ham leh kamni. Lam ïa phi teh la kam ma phi ham psiah sha shnong sha thaw ong i ka hima ka khyndaw ka chiap ki ong i. Nga ong phi kane ka por ki seng bhalang ko em kane ka por. Sngewbha, shim khia ïa kane, ei pressure ïa government, hapoh hynriew sngi, lane shi taïew, wa kane ka sorkar, lyngba ka Home Department, to ïoh ko kem, ïa kine ki bru thrang snam, ki u kwah kjit ïa ka snam i, ym toh dun nei shisien, na ka por sha ka por, na ka por sha ka por, wa kwah ki kjit ïa ka snam, ka snam jait Pnar ka yong i. Halor kata ka nongrim, sha phi ki seng bhalang ki wa jooh kit khia. Ïa kane ka jingeh yong ka imlang ka sahlang ka yong i, kyrpad ïa phi sngewbha. Ham kli kti, ham shong kli kti re. Hynrei ïeng ka nongrim na bynta wow ïasaid na bynta ka yung ka sem kane wa jia ne ka sngi. Ei wa ne ka snam, sha ka long yung long sem kwah ei khubor sha phi. Wa ka snam wa hap ne, haitu ha madan, ym toh ka snam wa ïap. Ka snam wa ud na bynta ka ri wa ka jaitbru ka yong phi yong nga. Halor kata ka nongrim, na waroh ki seng bhalang ko em heini, chirup ki man bei ki man pa ka chnong ka thaw. Sngewbha ïa khreh lang, chirup ka chnong ka thaw. Em ba i bynta wa sngewsih, jingtip wa sngewsih wa ka ri shah thang ko. Ka forest office yong ka, wa buh ka Assam sha thaw yong i shah thang ko. Katu ïu ba khlei. Ini ni pa ïa boi. Man na mi ini ni wiar kiau ne. Ïu ba khlei. Ba khlei ka chnong. U heh chnong tynne dang ong u ngam nud u thiah ha yung ne. Sir mynsiem u. Dang tynne dang ong u pan kini ki police ar trok ne bynta u sah heini ha Byrto, heini ha Mukroh. I jingsket u sah ki heitai. Pha sah ki ki chini. Nga kwah ïa phi kam ki nongïalam seng bhalang, pressure u SP, pressure u DC, wow sah ki heitai thaw. Khnang wa ka chnong Mukroh u chngaiñ ko. Ym toh u thiah u dem ki myntu. Ym toh u thiah u dem ki mynstep ban kawi. U chngaiñ ka chnong ka thaw. Dei u pressure u SP. Ym toh u leit sah ki chini. Ym toh u leit pyndap ait ki chini. Tom tom mo. Halor kata ka nongrim nga kyrpad ïa kiwei pa iwei i seng bhalang nga chirup phi em nga da phone ïa u DC. Ym toh u sah kini ïa Mukroh. Ym toh u sah ki heitai ha Byrto hynrei u sah ki heitai. Ïa ba ki leh ki nongïada ki jong ki. Ki u juk Sngew ong wa man em ki chngaiñ hynrei nei sngewsih wa katto katne ki pulit. Hei thaw ïada ki ïut pynban ki. Kini toh ki khawput. Ki khawput. Ki u, ki wa, ki wam pyrkhat ïa ka ïap ka im ka yong i. Halor kata ka nongrim. Hashwa u pynkut ïa i jingklam yong nga sa shisien. Kyrpad phi na mynsiem. Ym toh dang duh nei wa jia. Wa chong sir kani ka chnong Mukroh maya yong i. Kani ka chnong ko man ka chipai, ki chipai. Ki yong phi ki yong nga ni, nei jingbanbeiñ yong ka Assam. Kyrpad ïa phi u ban khia, nei bynta kani ka issue. Ei wa kani ka snam, ko jon nei. U ot ko phi nga, wit phi wi, khublei chibun.